ka step ka basuk ka bakamen ya philang baro lingba jong kane ka step ngasngoban ai khuble ya phi lang baro ki parlok ba it ki ba pet lingba kane ka devotion jong ka good news tv channel ngasngoban ai khuble ya phi ha ka kerteng ka bathiang bat ka badon bortam ka jong nong padiem jongi u Jesus Christ te kane ka step jong kane ka sngi tingi ya phai bat ngan ka ktien ka jong ublei kabang wanra kane ka por kum kajing selok kane ka step jong kane ka sngi kabana ka gospel kat kum Lukas kalano ka bakhat kendai ka dekhot ka basan kikitin ki ba ong kum ne te haba u Jisu ula poi hakata ka jaka ula khmit bat ula yo i ya u ula ong te hu ko sakhayas to da hiar no kloi kloi na baha kani ka sngi ka de yang aban sa hayeng jong me lingba kani ka dekhot kaba ngalapan pulih kani ka por ngakwa ban wan rai ka phan padeng jong ka jia slok kani ka step ka menta ka long ka jing khot sha ka jing shem bat u Jisu kani ka benta na ka ktien ka jong ublei kadai ka benta jong ka jing kandu ka jong u Jisu bat wei ubreu ba kerteng usak hayas hakani ka por khandiat tong in ya phai sapang u ei une usak hayas bat ka ei ka kam ka jong u katkum ka jing batai na ka ktien ka jong ublei ba une usak hayas udei uwei niki jat ben riu bat udei ru uwei niki breu ki bariu spa kitu ki por ki jong u Jisu une usak hayas udei ru ubatrei ya ka kam kum uwei na kinong khrong lane kita kinong lum khajana hakapor jong u Jisu bat kane ka sarkar rom ten rei ki jiu hakitu ki por kim sngo tenat ya une ubreu namar ba udon ka jing ya dei bat ka sarkar rom namar ba ka sarkar rom ka shim ye ki khajana hakador ka bakhia bhan ki breu bat bunsin ka penlong ye ki breu ki baduk ki barangli bakin siam sitom ban siu ye ka khajana sa ka sarkar bat une usak hayos utrei na gamta ka sarkar rom banlum ye ki khajana na ki breu ka to por bat dei na ka ne ka daule se ka bala penlong ye ki breu bakinom skotenat ye usak hayos bat bakin khotru ye u da u breu u bapop ka gospel ka jong Lukas ka lenong bakhat khandai ka khot ka baning kong haduk basipau kai thu hangi ba u Jisu ulalek banrong sha ka ni kanong ba Jericho bat laong ka ktin ka jong ublei ba kanam ka jong Jisu kalapar ru sha ka ni kanong ba bat bun na ki breu ki ba yo sngo sha phang u Jisu omdei ba ki kisyo sngo henrei ki dakwa ru ban yo i ya u Jisu te u Jisu hakawai ka sin kalalong kalapenlong yu ubon yaj lenti ba unlej sekani kanong ba Jericho bat uni usak hayos ru habaw yo sngo syapang u Jisu ba uwan man yaj lenti na kane kanong ba Jericho kalapenlong yu uba udah terang dik ban yo i yo Jisu den rei ong kaktin ka jong ublei ba uni usak hayos ulong ubriu ubalingkot karenyeng jong ukum ta kalong ka ba ba yo u ban yo i namar ba lada don ki ba yeng hakmat le se lada u yeng khamsadin kalong ka ba yo u ban yo i yo Jisu namar ba ude ubriu ublingkot namar ba kalong ru ka ba shisha namar ba hak katkum ka jingya thu kaktin ka jong blai kat chaba u Jisu ulej ka penlong ki pat ba ban but yo u bat ki babun ki pat ba ki kantur ban yo i yo Jisu dei namar ka ne ka daw le se kalong yo un ni usak hayos ru ka ba bat ka ba sitom yo u ban yo i yo Jisu hanrei namar ka jing terang ka jong u ban yo i yo Jisu ularai kut yala de bat hagawai ka sin hagabau Jisu ulayaj nagata kalenti uni usak hayos ulayaj bet wot chakmat bat ong ka ketin ka jong ublei damar ka jing terang ka jong uban yo i yo Jisu ulayaj bat ulamare syakmat bat ulakiu hajrong jong uding dempur kenang bon yo ban yo i yo Jisu khamba ong ka ketin ka jong blei hadien bo Jisu ulapoi hatrai jong utau ding dembur ula kemit sejrong bat ula khot ya kani ka kentin da ka ba ong ko sakhayos to da hiar no kloi na bahakani kasgi kadai yang aban sa hayeng jome usakayos le se sempoi perkat bo Jisu un khot lane unyo i ya u lane bu un tipru ika kerteng ka jong u tenrei ka ba phla ka long ba ka ktin ka jong ublei ka yathu
ba wat lau Jisu umpat siam lai kendo bat uneu sakayas watang sisin ru hendrain dala poi tra jong ding dembur ula kemit sejerong bat ula khot yo sakayas da ka kerteng ka jong uang to da hiar no kloi na bah ka ne ka sngi ka de yang aban sa hing jong me ang kaktin ka jong ublay ba uni usakayas hadin bulo yo asngaw ki kentin ki ba it ki ba Jisu ukhat ya u klempen slem shu ula hiar kloi bat udah pediang sngaw bahayo Jisu bansa mit ayeng jo kipat ba ang kata kapar kilas dang ban knyum ba kumno ba Jisu ulet bansa hayeng jong ubri ubapap kata ka ka jing sngaw lani ka jing mut ka jing perkat jong kipat ba tenrei usakayas upediang yo Jisu da ka bensim ka ba kamen klem da buteng bat klem da ong yo Jisu ap suangan pen kren rei ula pediang yo da ka ba kamen bat hadin ba Jisu ula rung sika yeng ka jong uneu sakayas kala penlong yo ba un kala ka ba mut ong ka ktin ka jong ublay bat ula ong ru hau Jisu ya kini ki kentin bahakmi ya ka ba siteng na ki ei ru ki jonga ngan saai ha ki baduk bat ladang ala sim klop ya ka ei ru na uno ru da ka ba mudui lam ler ngan siu pat sausha bat habau Jisu la yo sngawi ki kentin kala ka babot ki jong usakayos ula ong ya ka ni ka kentin ha ka ni ka sngi ka jing pen im kalawan ha ka ni ka yeng para lak bait ha ka ni ka step ka ba menta leng ba ka ni ka jing jia leng ka jing kendu ka jong Jisu bat usakayos ka phalang ru sangi ba Jisu ukhat ru yangi bangin hiar no kloi na jrong jong uding dembur ban ya kendu markmat bat Jisu ha ka jing im ka jongi leng ba ka ni ka jing ya thu khana ngakwa ban wanra kat tu kat ni kimat ha ka ni ka step ka ba menta ka baningkong ublay uyoi yangi bat ukhat ru yangi daga kerteng une usakayas ukiu hajrong jong uding dembur namar ka jingkwa ka jong uban yo kam ha yo Jisu bat udang perkat balik se haba ukiu na jrong uding kiwei kinom yo ya lane kim sampoi perkat ba udan hajrong jong uding dan reu Jisu andaw lapoi hajan ukmit yalaki khamat bat udah khot yo daga kerteng wala da Jisu umpat siam la kendu yo meno andre itu yo daga kerteng bat ula khot yo bon hiar no kloi parlok ba it ketin ka jong ublay ka ni ka step kapen kan mau ru yangi ba ublay uyo yangi omtang ba uyo henrei uda itu ru yangi daga kerteng jongi bat uda khot yangi bangin hiar no kloi uyo yangi ya ka jingim ka jongi langi long kumno ru dan reka ketin ka jong ublay kapen kan mau yangi ba ublay uyo ya ka donut ka jongi bat ya ka jingim ka jongi kumno ngilong kumno ngiim ngimla ban burin na bat om tang kata itu uru yangi da ka kerteng ka jongi kabaar wan kumba pilong bat pediang ya ka jingkhot da ka jingkemen usakaya sabu yo sngaw ya ka jingkhot ka jong Jisu marmar hi klem da pen slem ulah hiar no kloi ban ya sem bat Jisu hakani ka step kani ka benta na ka ketin ka jong ublay ka pen phalang ru yangi bangiru haba ublay ukhat yangi kani ka step ngim dai ban pen slem lane ban bu por lane ban bu teng da ka ba ong ngin sa pediang pat la syai lane ap nganda pen krek shua lane ap nganda pen bit pen biang shua ya lade bat kum ta ter henry usakayos kaktin ka jong blay ka ong habau yo sngaw ka jingkhot ulah hiar kloi klem da buteng bat klem da pen slem ban ya kendo ban ya shem bat Jisu kaktin ka jong blay ka khot ru yangi lengba kani ka step bangim dei ban pen slem lane ban buteng henry tongin pediang ya ka jingkhot ka jong ublay ha ka jingim ka jongi da ka jingkemen kumba usakayas upediang yo Jisu upediang da ka mensim ka bakemen bat upediang ya kumba ulang bat kumta ka ketin ka jong ublay ka khodru yangi bahaka ni ka step ka bamenta bangin pediang yo Jisu ka jingim ka jongi kumangilong klem da penslem bat klem da buteng kabalay
kajingkot ban hiarno na jerong jong uding dembur. Ujisu ukot yau sakayos ban hiarno kloy na jerong jong uding dembur. Namar ba ukwa ban ya kendo yau. Hakanika step. Ujisu ukwa ban ya kendo yangi. Henry kaba donkam yangi kalong. Ban hiarno kloy na jerong jong uding dembur. Haba ong hiarno na jerong jong uding dembur. Ne kata kajaka kabangi ngila syong bangi yoi ban yoi ya ujisu. Ngakwa ban palang ni kajingmut kajongi kata kajaka kalong kum kajaka kabangi ngila juya meno hakajing im kajongi bat kijing sngob ha jong ka pertei. Ujisu ukot yangi hakanika step kabamenta hakaba ukwa ban ya kendo yangi ban ya syam markmat bat ngi om tang ban yo i yo una jengai rai ban ya kendo bat umar kmat bat haba ujisu ukwa yangi bangin ya kendo bat umar kmat ukot yangi hakanika step kabamenta bangin hiarno na kita ki jinglong ki jing em jongi ki bangi laju em menor bat kanika pertei bat ki jing sngob ha jong ka pertei bat bangin hiar ban yeshem bat ujisu haka jingem ka bas ngoret bat bangin yo ban mat ya ka jingkerku haka jingem ka jongi da ka bangi ya kendu ya ujisu markmat ka basau ka jingkhat sya ka jingkela ka bamot usakayas ula pudiang ya ujisu sayeng jong u kalalom ka jingkerku om tang ya u henrei ya ka yeng ka sem ka jong uhi barok ka wei. Hadin baula kala ka bamut ujisu ula kerku uda ong ya kane ka kentin hakane ka sngi ka jing penim kelawan hakane ka ying. Hadin baula kala ka bamut ka jing kerku kamdai su tang ya umar wai simet hanrei ka longru ya ka ying ka sembaro ka wai. Kani ka ketien ka jong ublai ka pen palang ru ya ka jingmut ka jing perkhat ka jongi bangi ru ngidai ban kala ka bamut bahabangi ngi kala ka bamut kamdai bakata ka jing mentoy lane ka jingkerku kan long tang yangi henrei kan long ru ka jingkerku ya ka yeng ka sem ka jongi ya ka imlang ka salang ka jongi bat ru kumju ya ka ri bat ka jat ben riu barok ka wai habangi ngilong usok ubabaha ki weiru kin yo mat lem ya kata ka jing thiang kabadon hapo jongi dei namar kata ka daw ka kani ka benta na ka tin ka jong blai ka khotru yangi ka ni ka step bangin kala ka bamut bat ban long ru ka jing kerku bat ka jing mentoy om tang yala di simen henrei syaki weiru kumjo paralok bait hakane ka step lingba ka ne ka khubor na ka tin ka jong ublai ka khot yangi ba ujisu ukwa ban yeshem batngi haka jingem ka jongi da ka bangin ino yeki ki jong ka pertei kumbo sakyos uhiarno kloy na jrong jong uding dembur ban yeshem bat ujisu kum tangiru tongin hiarno kloy na jrong jong uding dembur ubangi laju don meno ka jingem ka jongi bat kani ka pertei bangin hiarno kloy menta ka step bangin ya kendo ban yeshem bat ujisu haka jingem ka jongi namar kambiang yangi bangin sutip syapang ka jong ujisu lane ban suyo ya ujisu na jangai hanrei ukwa yangi bangin no ya kita kijing long kibas niu bangi laju long mensua da ka bangin hiarno kloy nangta ban yeshem bat ujisu bat bakata ka jing yeshem ka jongi kan long ka jing kala ka bamut yangi bat kan long ru ka jing kerku om tang yangi simet hanrei kan long ka jing kerku ya ka yeng ka sem ka jongi ya ka imlang ka salang bat kumju ru syaki wei pat ki bio i ya ka jing im ka jongi ya ka dur ka jong ujisu leng ba ka jing im ka jongi bat ka jing im ka babha ka jongi kan long ka jing kerku syaki wei pat ublai na ka benta ka burom ka jongu amen tengin le jau blai ka jing duai ni snoi ka ban aingu yume au blai ka na step jong ka sngi ka bangiyo ya ka na lan ya ka ban pusan na ka ktien ka jong me ni aingu ya me try ba mila ai ngi ka sngi ka babha ka sngi ka batmai ka bangilong kumni ku bangilong deilang ba ka jing it bat ka jing is dai ka jong try to ai ba me men yat asanda ka jongi na ka wei ka sngi ka wei pat na ka wei ka por ka wei pat ba men long
unong ya rap unong ya dai ka jing im jongi man ngis ngongu ru ya me atrai ba me mla ai ngi ka khubor jong ka ktien ka jong me leng ba ka step jong ka ski ka balong ka jing ku na kam ta ka jing im ka jongi bat to ai ba ka ktien ka jong me kan yai shong kan sa ki do nut ka jongi bat bagin long ru ki priu ki ban im ka jing im ka ba ba bagin long ru ka jing ku na ka ban ta ki wei pat ki ba yo i yangi sngo kan rat ki ki jing duai ki jing khat kar pan jongi na ba khateng jisu ngi duai amen